Di kala jaru, men bagi beriu kala sedang banya roy halor ka khmat ka khendo. Bat balakha yaki khon kenthe yaki. Bagi khon senrang ublei kila yo i yaki khon kenthe ki jong ki beriu bagi baha beriu. Bat kila shim ki tengah yala di nakat ki ba kila ya ibha. Ti utra ulaong o mensim jonga on om yale bat ubriu jiunom. Namar ba uhi ulong kado. Lakum taru kisngi jong ukin long chispa ar pausnem. Kiriu rat ba kila don haga perthei hakita kisngi. Bat hadian kataru men bagita ki khon senrang ublei kila lech sakita ki khon kenthei jong uben riu. Bat ba kila yok khon naki. Kini ken kila jalong ki beriu baslur kibala julong menhendai hentai kibala don nam sibon. Tiu trai ulayo i baga jingle bomman jong ubriu kala khrau haka perthei. Bat baga jingtmu baro ki jing perkhat kadok no jong u kila long bomman halagesngi. Baru trai ula kala ka bambut baula la thau ya ubriu haka perthei. Bat la pensngo si ya u halaga dok no. Tiu trai ula ong ngan pendam no ya ubriu ya bangala thau nakmat ka khendo. Nado ubriu hado umrat bar hadu uken jaba par, bar yagi simbeneng, na banga kelaka bamut banga lathau yaki. Henrei unowa ula shem gajing isne hakmar utrai. Kini kilong kijing her pateng jong unowa. Unowa ula long ubriu ubahok, ubabet hagi pateng benriu jong u. Unowa ula yaj ringkat bad ublei. Bad unowa ula penkha ya laingot ki khon senrang. Yau Shem, Yau Ham, Bad Yau Japhet. Henrei ka khendo kala put sniu hakma duble. Bala pendap ru ya ka perthei da ka jingle jubor. Tiu bleu lakhmi ya ka perthei. Bad hakmi ru kala put sniu. Na baga do baro kala la pen put plak ya la kalenti haga perthei. Badu bleu la ong hau nowa. Kabakut ka do baro kala wan hakmat jonga. Nabada kiken la pendap ya ka perthei da ka jingle jubor. Bat hakmi ru ngan penjot no ya ki lem bat ka khendo. To thau ya la di ya ka yeng lieng dau dieng koper. Ya ki pulit men thau hakata ka yeng lieng. Bat men ta ru ya ka da ka besiang syapo bat sabar. Bat hagani garu kom men thau ya ka. Lais pa pro kalenter jong kata ka yeng lieng. San po pro ka pingkiang jongka, bat lai po pro ka jing jerong jongka. To men thau ya ka jing pensai ha ka ta ka yeng ling. Bat hado si pro men kentiu ya ka selor. Bat ya ka jing khang jongka ru men bo serod jongka. Bat lai pateng men thau ya ka. Namar hakmi manga hiken ngan sawalam ya ka jing slei ki halor ka perthei. Ya kaban penduk no ya ka dok barok. Ya kat ki badon ka jing persat ka jing im haki. Napo ka sun beneng. Ti kin sayap ki barok kat badon ha ka perthei. Henrei bat me ngan penskem ya la ka jutang. Ti sapo kata ka yeng leng men yo wan pesut. Mame bat ki khon senrang jong me. Bat ka tengah jong me. Bat ki tengah ki khon senrang jong me. Lembat me. Bat naki ken jaba im barok. Nagadok barok ken. Men penwan siya kata ka yeng ling. Sijur naki. Yagaban ripen im yaki lembat me. Bat senrang bat ken teiru kin yalong. Naki ken jasim baher halaga jaj ke jaj. Bat naki ken jingri halaga jaj ke jaj. Naki ken jaba par halor ka kendoru halaga jaj ke jaj. Sijur naki ken yawan pesut syame. Baan ripen im yaki. Cobo ti haladi naka ken jajing bam baro kababit ban bam. Batu ken show lang haladi. Bakan long gajing bam yame bad yaki. Ti unowa ulale kumta. Kat bakum baro ba ublei ula hukum yau. Kumta ken ulale. Bad unowa ulale pesut syapo. Bat ki khon senrang jong u. Bat ka tengah jong u. Bat ki tengah ki khon senrang jong u.
lembat u syapok kata ke jingling, namar kita ki jong ke jingsley, na ki mrat ki bakhoj, bat na ki mrat ki bom khoj, bat na ki kin jasim, bat na ki kin jaba par baro halor ka khendo. Kila yelej sut sijur hau nowa, syapok kata ke jingling, shenrang bat kentei, kumbau blei ulala hukum yau nowa. Kala jaru bahadin nyau sngi, kita ki gajing selai kila long halor ka kendo. Hamar gaban rius pa snem karta jong unowa, hau benai uba ar, haga bakat nyau sngi jong uta ubnai, haga taga sngi hiken, lapan betai no ye ki mi po liu baro ka jing jeliu ba, bad ye ki jingkang ki beneng, la pli no wang. Bad ulap ba uladon halor ka kendo, sao po sngi bad sao po miet. Hagataga sngi hiken, kila lejsud unowa bad usem, bad uham, bad ujaphet, ki khon senrang unowa, bad ka tengah jong unowa, bad ki tengah jong ki khon senrang jong u, laingot, lembat ki, syapok kataga jingling. Maki, bad ki kenjamrat klau baro halaga jaj, bad ki kenja jingri baro halaga jaj, baru kenja bapar baro bapar halor ka kendo halaga jaj. Barki kenja bahir baro halaga jaj. Usim baro naga jaj baro. Bad kilalej sut syaunowa hapo kataga jingling. Sijur naga do baro. Haga baladon ka jing persat ka jing im. Barki tu ki balayalej sut. Kilayalej senrang bad kentei naga do baro. Kumbau blei ulala hukum yau, baru trai ulakhang yau syapo. Ti kata ke jing selai kaladon sao po sngi halor ka kendo. Bad kita ki kilayanang bon, bad kilakit ya kata ke jingling. Ti lakan tiuru ya ka shalor ka kendo. Bad kita ki kilayanang yokbor, bad kilayanang bon sikade halor ka kendo. Ti kata ka jingling kalaper hasla ki Bar kita ki kilaya nang khamjur sikade e halor ka kendo. Ti latap lup ye ki lom jrong baro ki balalong hapo ka beneng baro. Khatsan pro kilaya nang kiu kita ki sejrong. Ti ya ki lom latap lup. Ti gado baro balaki haga kendo kilayap no. Kisim bar ki jingri. Bar ki merat klau, bar ki ki kenja bapar baro, kat ki bapar halor ka kendo. Baru blei ulakan mau yau nowa. Bar ye ki kenja ba im baro. Bar ye ki jingri baro kat baladon lem bad hagata ke jingling. Blei ru ulapan mi yakal ban be halor ka kendo. Te kita ki kila jem jai. Bad ye kita ki mi po liu jong ka bajeliu. Bad ye ki jingkang ki beneng la set no ru. Bad yau slap na beneng la kang no. Bad kita ki kilaya nang kenran mian pa mian nalor ka kendo. Bad ndalakut kita ki sispa san posngi. Kita ki kiladuna sibon. Bad kata ki jingling kala syongsa. Hau ba nyo benai. Haga bakat nyo sngi jong utau benai. Halor ki lom jong kari ararat. Bad kita ki kilaya nang duna, hado ubasipau benai. Hau tau ubasipau benai, haga sngi ningkong, hau tau benai, layo ye ki kliar ki lom. Kala jaru haga bakut sao pau sngi, bau no wau la pli ye kapong sai jong kata ke jingling, ya ka bau la thau. Baru la pelat knang ya kateng ap kawe, kabala lej no ru, da kabaya lej bat ya wan pai pat, haban dalar ngat no kita ki nalor ka kendo. Ula pelaj no ru ye kaparo na ban kmi lada kita ki kilayar ngat no ni nalor ka kendo. Henrei kata kaparo na bakam sim la sim ye ka jingjat hat ye la kapo jat. Kalawan pai pat sa siapo kata ke jingling. Na ba kita ki ki yadang sa halor ka kmat ka kendo baro. Te daga bakner yala kakti, uda shim yaka, bad ulapan wan yaka saladi, siapo kata ke jingling.
ula apat sakiway pat nyosngi, bat ula pelaj no sasisien pat yagata kaparu nagata kajinglin. Bat kata kaparu kalawan pai pat syau, haga bala janmit, bat hakmi kadon kasla uding ulip bala khet halaka sentur. Komta unowa ula itu bagi taki kilar ngat no nalor kakendo. Bat ula ap sakiway pat nyosngi, bat ula pelaj no pat yagata kaparu, te kam sim lawan pai pat syuk. Kalalong ru hagaban rius pa iwaisnem, hau benai ubaningkong, bat hagasngi kabaningkong, hau tau benai. Bagi taki kilar ngat no nalor kakendo, te unowa ula lau no yaga jingtap ka yengling, bat ula kmi, bat hakmi kakmat kakendo kalanang rekyang. Bat hagaba ar pau nyosngi, hau benai uba ar kakendo kalarkyang. Baru blay ula keren hau nowa udaong. Jomi no naka yinglin, mame bat ka tengah jongme, bat ki khon senrang jongme, bat ki tengah ki khon senrang jongme, lembat me. Yaki eki kinjaba im baro badan lembat me, naga do baro, yau sim, bat yaki jingri, bat yau kinjaba par baro bapar halor ka kendo. To dapen mi no lembat me. Bato ay kin kabon haga kendo, bat kin ya man bon, bat kin ya roy halor ka kendo. Di unowa ulami no, bat ki khon senrang jong u, bat ka tengah jong u, bat ki tengah ki khon jong u, ringkat bat u. Umrat baro, u kenjaba par baro, bat ki kenjaba her baro, bat ke e baro bapar halor ka kendo. Hala kajat kila yami no nagata ka yingling. Baru unowa ulate ya kaduan hau try. Baru ula sim na kimrat bakoj baro. Bar na kikinja sim bakoj baro. Baru ula aingo na kijing aingo thang halor kata kaduan. Tiu try ula iu ya kajing iu ba iu bi. Baru try ula ong halaga do not. Ngan tim syu ya kakendo pat naga bentau briu. Laga jing perkat ka do not ubriu ke basniu, nado mendang long samla jong u. Bat ngan syok yap pat syuk yaki kenjaba im baro, kumbang ngalale. Kat badang sa kani ka pertheng, ka ayom bet bat ka baot, ka bakriat bat ka basyit, bat ka liur bat ka telang, bat ka sngi bat ka miet, kin pep syuk.